Latrine में आग लग गया है। हेलो। अरे हम लोग को फोटो लगी। Ka jingïakhih ha ka ri India baroh kawei halor ka Agnipath scheme ka la pynthei ha kylleng kylleng ki jylla jong ka ri India. Ha kane ka jingïakhih la don ka jingshah thang jong ki rel, ka jingshah siat jong ki briew, ka jingthang ïing thang sem bad kiwei de ki jingjia kiba la wanrah ïa ka jingkulmar ha kylleng kylleng ki jylla jong ka ri India. La ïohi kumba ki lad pathai khubor napoh Delhi bad na kiwei de ki jylla jong ka ri India, kane ka jingïakhih, ka jingïathang ïa ki rel, ka jingïakhang ïa ki lynti ki syngkien ka long kaba jur haduh katta katta. Kane ka long hadien ba ka sorkar India ka la wanrah lane ka la pynkylla ïa ka rukom pynrung shipai ïa kaba la tip kum kata ka Agnipath scheme. Kane ka jingïakhih, ka jingïapyrshah ïa ka sorkar ka la ïa bteng naduh kine ki sngi kiba la dep bad ka la ïa bteng haduh mynhynnin ka sngi ka 17 tarik u Jylliew 2022. La ïohi lyngba ki lad pathai khubor napoh Delhi bad na kiwei de ki jylla ba kiba bun ki paidbah ki pyrshah ïa kane ka scheme bad ki hajar hajar ngut ki la mih sha ki surok ban pynjot ban pynpra ïa ki lynti ki syngkien bad ïa ki jingdon jingem jong ka sorkar bad kiba la shah thombor khamtam eh ki dei ki lynti rel. Na ka liang ka sorkar NDA ka la ong ba ka la wanrah ïa kane ka scheme khnang ban pynrung kam shipai ïa kiba bun ki samla bad kumjuh ruh ban ïaleh ban pynduna ïa ka bai bam tymmen jong ki shipai kiba la shongthait kiba don mynta da ki hajar bad da ki lak ngut ïa kaba ka sorkar haduh mynta kam pat lah ban siew lane ka shem jingeh ban siew. Te ka dei kaei kane ka Agnipath scheme? Ka Agnipath scheme ka ong ban pynrung kam shipai 45 hajar ngut ki samla kiba naduh 17 snem shiteng haduh 21 snem. Kine kin trei tang kumba 4 snem ha ka jingsiew kaba 30 haduh 40 hajar shi bnai. Hadien 4 snem, 25% na kine kiba shah thung yn pynkut noh bad kin ïoh ka jingsiew kaba hapdeng 10 haduh 20 lak. Hynrei ka jingpyrshah kaba jur ka la mih khamtam na ki samla kiba la ong ba hadien 4 snem kaei pat ka kam kaba kin trei. Bad ki la ong ruh ba kane kan ktah shibun ïa ka rukom pynrung shipai. Ki don ki riewsaiñ pyrthei kiba pyrshah ïa kane ka rukom pynrung shipai jong ka sorkar India da kaba ong ba kine ki samla kiba la ïoh jingtbit ha ka kam shipai ha ka rukom siat suloi bad kiwei de ki kam, hadien 4 snem ynda ki la kim trei shuh ha ki kam shipai, ki lah ban pynrung lade lane ki lah pynïasoh noh lade bad ki kam lehnoh. अरे हम लोग को फोटो लगी।